bakla mynta, ka jaitbynriew la ïam. Wei ïa shisien, un leh sngewbha, ki te hap ïa sha. Ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party ka dang long tang kumba lai snem tam ha ka jingïaid lynti jong ka. Hynrei nga ong ïa phi, lada phi ïanujor ïa ka karta ka jong u briew lai snem tam, ka dang dei ka karta kaba dang khyllung lane kaba dang lung. Ngi lah ban ong ka dang dei ka karta kaba ki khyllung ki dang sdang ïa kaban lait kren bha, lane ki dang sdang ïa kaban dang sdang ban mareh ban skhem kata ka rukom mareh ka jong ki. Hynrei phi ïohi pat ïa kane ka party hapdeng kine ki snem kiba dang tang khyndiat eh ka jingïaid lynti jong ka. Hynrei phi la ïohi ïa ki kam kiba na ka liang jong kane ka party ryngkat bad ki nongïalam ki jong ngi, nangtei napoh Central, kaei kaba ma ki ki la leh lyngba kine ki khyndiat snem kiba la leit noh. Lada ïanujor ïa kiwei pat ki political party kiba ngan ym kwah ïa kaba ngan jer hangne, hynrei phi ïa tip kham bha ma phi ki paidbah, ki la don shuwa ïa ka VPP la kumba 70 snem shuwa. Ki don kiba la don da ki 50 bad ki 35 snem kumta ter ter hala hala ki jong, ki la long ki political party kiba la slem bad kiba la don shuwa ïa ka VPP bad ki la ïoh ruh ïa ka lad ban synshar ïa kane ka state bad ka jylla ka jong ngi, la ka long hangtei hapoh Legislative Assembly, la ka long hapoh District Council, bad la ka long ruh hangtei hapoh Parliament. Ngi la ai lad ïa ki ba kin long kita ki nongsait aiñ. Ngi la ai lad ïa ki ba kin long kata ka jingkyrkhu ka jingmyntoi, ba kin ïa sait, kin ïa kren ïa kata ka jingeh jong ngi kum ki paidbah. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga, ngi sngewsih ban ong ba na ka liang jong kine kiwei pat ki political party, kumba ka long haduh mynta hi, ki fail ïa kata ka jingkular ka jong ki. Ki fail, ki la kular ïa ki mat jingkular ki jong ki ha ka por election, la ka long ha ka MDC election, la ka long ha ka MLA election, la ka long ha kiwei kiwei, wat ha ka MP ruh, ki kular ïa u paidbah shibun ki jingkular. Hynrei ynda la dep ka election pat, kita ki jingkular ki shu long kam kai bad ki long lehnohei haduh katta katta. Namar kata nga ong ïa phi ko ki paidbah, na ka liang jong ka Voice of the People Party, kajuh hi ka jingkular ka la buh kum kine kiwei pat ki political party. Hynrei na ka liang jong ka VPP ngim ong ba ka la lah ban leh lut lane ba ka la leh lut. Hynrei phi ïohi ka la pyrshang ban leh ïa kata kaba ka la kular ha khmat jong ki paidbah, ba lada ki paidbah ki ibit ïa kaban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, kan pyrshang ban kren ïa ka jingeh jong ki paidbah. Bad ha ka snem 2023, na ka liang jong ka party ka la pynïeng 18 ngut ki candidate na ki 18 tylli ki constituency. Bad na pdeng kine ki 18 tylli bad ki 18 ngut, saw ngut ki la poi ha ka thong jong ka jingjop na ki saw tylli ki constituency. Bad kine ki saw ngut, haba ki la leit hangtei hapoh assembly, nga ngeit ki paidbah phi tip bad phi ïohi, hynrei nga shu pynkynmaw, lehse ïoh don na pdeng jong phi ki bym tip lane kiba la sdang ban klet noh. Nga shu kwah ïa kaban pynkynmaw ba na ka liang jong kine ki saw ngut ki la pyrshang ban kren ïa ka jingeh jong ki paidbah kiba mad bad kiba kynduh, khamtam ha kaba ïadei bad ki samla wad kam wad jam. Namar ka dei ka por bad ka juk jong ka jingkyrduh kam haduh katta katta, lane kata ka unemployment crisis kaba ngi ïakynduh ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar kata na ka liang jong ka VPP ka la pyrshang ban kren ïa kane ka mat, hynrei na ka liang jong kiwei pat ki political party ki ong ba, o, lada phi ktah ïa kane ka mat, ka lah ban wanrah ka jingïapher jaitbynriew, ka lah ban wanrah kata ka conflicts lane kata ka jingïapher jaitbynriew, ka jingïasngewpher jaitbynriew. Hynrei nga ong ïa phi, ka VPP ka khlem leh ïa kane tang namar ka jingphoitda ban jop election, la kumba la don ba kynnoh da mano re mano ba ka dei tang ka policy na ka bynta ban jop election. Hynrei nga ong ïa phi, kane ka dei ka bynta kaba ka VPP ka ktah lane ka kren ïa kaba ka don ha ka aiñ. Ka don ka aiñ, ka don ka rule ba dei ban review lane dei ban pynthymmai ïa ka bhah thungkam thungjam, ym dei ba ka shu pynkhih shnong bad pynkhih lymwir khlem nongrim. Lada ma phi ka shnong Nongkhlaw hangne phi don ïa ki riti treikam jong ka shnong ba man la ka katta snem ka term, phi ju pynthymmai ïa ki nongkitkam shnong ki jong phi hangne. Bad lada ka shnong ka leh ïa kata, kam dei ba ka shu leh lymwir ban pynthymmai nongkitkam shnong. Hynrei kata ka dei kaba kum ka shnong ka buh beit buh ryntih ba ka dei ban don ka rukom pynthymmai ïa ki nongkitkam shnong. Kumjuh ruh ha ka bhah thungkam thungjam ka don kata ka aiñ kaba la buh ba dei ban pynthymmai katkum ka jingdon briew. Ka dei kata kaba na ka liang jong ka Voice of the People Party ka pyrshang ïa ka ban ïakren. Ym dei ban ïakhih, hynrei ka la pyrshang ban ïakren shuwa hapoh Assembly da ka jingïasngewthuh jingmut, da ban ïapynbeit, ban ïatai, ban ïathir. Hynrei na ka liang jong kita kiba don ha ka bor synshar, la ban ong beit ka sorkar kam treh ban sngap bad ban pdiang. Na ka liang jong ka Voice of the People Party ka la mih sha u paidbah sha surok ban pynsngew bad ban ïakhih paidbah bad ban pynlong ruh ïa kato ka jingshah thngan lyngba u President ba rangbah jong ngi Bah Ardent hangtei hapoh Additional Secretariat, ba ma phi ki paidbah baroh phi sakhi bad phi ïohi ïa kata. Bad ym tang kata, na ka liang jong ka Voice of the People Party ka ïohi ba ka don kata ka jingdkoh ha ka rukom thungkam thungjam. Namar la bun ki samla jong ngi, wat na kane ka shnong Nongkhlaw jong phi, ki samla kiba la nang, kiba la stad, kiba la pyndep ïa ki jingpule, ki kyrdan kiba pher bapher, la ka long ki jingpule kiba ki pule ha sor Shillong, la ka long shabar na ka Shillong lane shabar na ka Meghalaya, wat shabar India ruh ki don kiba la leit ban pynbit ïa lade ha ki jingpule. Bad ynda ki la wan phai sha la ka jong ka shnong, sha la ka jong ka state ka jylla, bad ynda la dei ba kin wad kam, na ka liang jong ka sorkar ka la advertisement ïa ki kam ba ki don ki post kiba lait, ynda haba la leit ban thep ïa kita ki kam, kita ki samla kiba pli, kiba la pyndep ïa ki jingpule, o kiba stad, kiba wan shakhmat ha ki kyrdan jingpule, ynda haba la dei ba kin thep ïa ki kam ki jong ki, phewse ynda la dei ba kin leit ha ka ban thoh ïa ki exam thep kam bad ban leh ïa ka interview, kaba sngewsih ka long ba ka kyrteng jong ki kam mih. Namar ba ki wan na ka longïing kaba kham duna, kaba kham duk, kaba kham kyrduh, kaba ym lah ban ai bai sha, kaba ym lah ban ai pisa ïa kita ki nongpeit ki nongkhmih ha kaba ïadei bad ka thungkam thungjam. Name lane ba kim don ka jingïadei bad ki minister lane bad ki MLA. Hynrei kita kiwei pat ki samla kiba kham duna lehse lada ïa nujor bad kita kiwei pat ki samla kiba la tbit, kiba la bit, kiba la biang ban ïoh ïa ki kam. Hynrei tang namar ba ki don ka jingïadei bad ki minister, tang namar ba ki don ka jingïadei bad kita ki officer sorkar, tang namar ba ki don ka pisa ban ai bai sha lane ban pynkham, ki ïoh ïa ki kam. Ka long kaba lah shiliang haduh katta katta, kata ka rukom thungkam thungjam. Wat ma phi hangne ruh phi ïohi ïa kata, ka long bad ka jia wat ha kane ka shnong jong phi ruh. Kiba dei hok ban ïoh kim ïoh bapli, hynrei ki bym dei hok ban ïoh ki ïoh tang namar ba ki don ka jingïadei bad no re bad no. Na kata ka daw, na ka liang jong ka Voice of the People Party ka da kwah ban ktah ïa kane ka bynta ruh, ban ym ailad ba kan don kaba kum kane ka rukom thungkam thungjam kaba long lah shiliang. Ban ai tang ïa kita ki briew kiba don ha syndah jong kita kiba don ïa ka bor synshar. Ko ki paidbah ba ïeit, ym tang kata, na ka liang jong ka Voice of the People Party ka la pyrshang ban kren ïa ka jingeh jong ki nongrep. Ka la pyrshang ban kren ïa ka jingeh jong ki nongrep hangtei hapoh Assembly ha kaba ïadei bad ka jinghiar dor jong ki mar rep bad ka jingshah ot kilo. Ka la pyrshang ban kren ïa kata ruh. Na ka liang jong ka Voice of the People Party ka la pyrshang ban kren ha kaba ïadei bad ka jingkiew dor jong ki marbam, ki mardih, kiba la kiew palat pud haduh katta katta ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad nga tharai phi ïohi hangtei hapoh madan, ha madan Malki, ki la pynlong ïa ka jingshong kyllaiñ mongor ban rah ïa ki plakat ban dawa ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban ai ïa ka jingpynshai ha kaba ïadei bad ka jingkiew dor jong ki marbam. Nga tharai phi ki paidbah phi ïohi. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka la pyrshang ban kren ïa ka jingeh jong u paidbah. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga, tang kum ki MLA kiba don ha ka liang pyrshah saw ngut, phi sngewthuh kam long kaba suk ba kin lah ban pynurlong lut lane ba kin lah ban leh ïa kata kaba ki paidbah ki kwah, wat lada ka don eh ha ka thong ka jong ka Voice of the People Party. Hynrei ïa mynta ka long kaba eh, hynrei na ka liang jong kine ki saw ngut ki MLA ki la ïaksaid doiap doim ban ïaleh ban long shisha kata ka sur ka jong u paidbah, ban ïasaid ban ïakren ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Bad hadien jong kine ki saw ngut ki MLA, saw ngut ki MLA, 2024 ngi la dei ïa ka ban ïakhun sha ka MP election. Bad ai nguh ïa U Blei bad ngi ai khublei ruh ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Nongkhlaw, ha kaba phi la jied bad phi la pynjop don burom ïa une u kyrtong MP jong ka VPP. Bad na ka liang ka jong i ruh, kumba i la kular, kumba i la khlei ha ka por election ha khmat jong phi ki paidbah, bad shisha kumta haba i la leit hangthie, i la ïasaid, i la ïakren, i la pynpaw ïa shibun ki jingeh, ki jingdkoh, ki jingduna kiba ma ngi kum ka jaitbynriew ngi mad bad ngi ïakynduh hangne ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga. Ngi wan hangne kam dei ba ngin kynthoh pyrshah ïano ïano, ngi wan hangne ym dei ba ngin thok, ngin thaw, ngin shu pynkhlaiñ lane ban shu ïaroh jubor ïa kata ka party ka jong ngi. Hynrei ngi kren ïa kaba ma phi ki paidbah ruh phi ïa sakhi lang lyngba ki social media. Kam dei ba ngi shu wan ban shu pynbieit ïa phi hangne ba ngin sa leh, hynrei ngi kren ïa kaba ki la dep ban leh. Ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga, namar kata kita ki long ki kam ki jong ka Voice of the People Party. Ngi ïohi ha kine ki sngi kiba la leit noh, ngi ïohi ha kine ki taïew kiba khyndiat kiba la leit noh ïa u MP jong ka Voice of the People Party. Bad ka la long shisha ym tang ka jingsngew sarong ïa ka Voice of the People Party, hynrei ka la long ka jingsngew sarong ïa ngi kum ka jaitbynriew, ïa ngi kum ka jylla hi baroh kawei. Namar ha kine ki sngi ngi ïohi ba u MP jong ka Voice of the People Party u la ïeng ban kren hangthie hapoh Parliament, bad kiwei pat ki MP na kiwei pat ki jylla, na kiwei pat ki state, na kiwei pat ki political party ki la sngap bad ki la burom ïa ka jingkren ka jong u MP jong ka Voice of the People Party, lane u MP u jong nga, u jong phi. Ka la long ka jingsngew sarong bad ka la long ka burom. La tip ïa ngi, ym shuh tang la tip lane la ithuh ïa ka Voice of the People Party ym tang hangne hapoh Meghalaya lane ha Ri Khasi, hynrei la tip bad la ithuh ïa ka Voice of the People Party wat shaduh shapoh South India lane baroh kawei ka ri India. La khot bad la invite ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban ïakynduh bad kita ki nongïalam napoh South India. Ïa kata ruh phi ïohi ko ki paidbah lyngba ki lad pathai khubor. Namar ki kam jong kane ka party ki la long kiba sawa jam haduh katta katta. Ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga, namar kata ngi wan ha kane ka por kaba mynta ruh ko ki paidbah, lehse ngam da donkam shuh ban nang batai shibun ïa ki nongrim jong ka party, ngam da donkam shuh ban nang batai ïa kiei kiei kiba kham bun. Namar i Bah Ardent i la wan arsien ha kane ka shnong ka jong phi, bad tang tang ha kine ki khyndiat taïew khyndiat bnai ngi la wan hangthie hapoh station bad ngi la ïohi shisha ïa ka jingthrang bad ïa ka jingangnud jong phi kum ki paidbah. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit ïa jong nga, ngi wan ha kane ka janmiet kaba mynta ko ki paidbah, kumba phi la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party lyngba kane ka MP kaba la dep, ngim artatien ruh ba phin ai ïa ka jingkyrshan ha kane ka MDC election kaban long mynta u snem ruh. Ko ki paidbah ba ïeit, lada phi phai ïa ka jingïaid lynti jong kane ka jylla ka jong ngi, ngi la ïaid lynti mynta la kumba 52 tylli ki snem ngi la ïaid lynti kum ka jylla. Hynrei hapdeng kine ki 52 tylli ki snem, ko ki paidbah ba ïeit eh jong nga, ka don ka jingsngewsih, ka don ka jingsngewduh jingkyrmen, ka don ka jingsngewkhia. Namar ba haba ngi phai sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kat nang mih ki snem ngi la nang hiar bad ngi la nang hiar arsut ha baroh ki liang ki bynta. Ïa kata ruh kam dei ba ngi shu wan ban batai stad lane kam dei ba ngi shu wan ban pynbieit ïa phi ki paidbah hangne. Hynrei katkum ka report kaba la ïoh lyngba kata ka khana summary jong u snem 2023, kita ki stad wad bniah kiba la lum jingtip ïa ka jinglong jingman, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka kamai ka kajih ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ka report ka long ba ki ïohi ba ka jylla Meghalaya ka long kawei na pdeng ki jylla kiba sahdien lane ka jylla kaba duk lane ka jylla kaba hiar haduh katta katta. Wat ki paidbah nongshong shnong ruh ki hiar ha ka kamai kajih, ha ka ïoh ka kot. Kata ka dei ka jingbatai jong kita ki stad wad bniah, kam dei ba ngi shu batai ma ngi. Nangta de shuh shuh ka jylla ka jong ngi ka la ïoh ruh ïa kata ka nam kum ka state bad ka jylla kaba bamsap tam. Ïa kata ruh kam dei ba ngi ong ma ngi ka Voice of the People Party, hynrei u ong u Amit Shah, u Home Minister jong ka sorkar India, lyngba kane ka MLA election 2023 kaba la dep. Ïa kata ruh u ong u Amit Shah, ym dei ba ka ong ka VPP. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ka jingsngewkhia na ka bynta kane ban ong ïa phi ba lymda da kiwei kine ki political party kiba la don lypa ki la ai shisha kata ka jingshakri kaba bha kaba janai ïa u paidbah, nga ong ka Voice of the People Party kan ym donkam ban dang mih mynta kumba ka long. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi sngewsih kumba nga ong ïa phi mynne, kum ka jylla ngi long shisha kata ka jaitbynriew lane kata ka jylla kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew lane kata ki nongshong shnong kiba ngi la tip ïa ngi kum kita ki nongshong shnong kiba kamai ïa ka hok, kiba don ka akor ka burom, kiba don ïa kata ka jingtip kur tip kha, tip jait tip man. Ngi don la ka jong ka riti ka synshar, ka dustur, ka culture. Ngi long ka jaitbynriew kaba riewspah ha ka culture nulei. Hynrei lada phi phai ïa kine ki sngi kiba mynta ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi sdang ïa ka ban hiar arsut ha kita ruh ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Lada phi phai ha ka khaïi ka pateng, lada phi phai ha baroh ki liang ki bynta, ngi long kiba sahdien tam na kiwei pat ki jylla. Ka daw ka long namar ba ngim dei ka jylla kaba duk, ngim dei kata ka jylla kaba ki paidbah nongshong shnong ki dei kiba bieit, ki dei kiba jaituh, ki dei kiba jaipdeh, ki bym kwah ban trei ban ktah. Hynrei ka daw ka long namar ba ki lad synshar lane kita ki bor synshar kiba dei ban kyntiew, kiba dei ban ïarap, kiba dei ïa ka ban long shisha kata ka jingkyrkhu, ban long ka kti kamon ka kti kadiang ïa u paidbah, ban ailad ban kyntiew ïa u paidbah, pynban ki la long pynban ka daw ka jingjynthut ban klun tang ïa lade ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata nga ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, ngi don kum ka jylla, ngi don ïa u Mawshun, ngi don ïa u Mawleiñ, ngi don ïa u Dewïong, ngi don ïa u Shyiap, ngi don ïa kiwei kiwei ki marpoh khyndew kiba remdor bad kiba kordor, ngi don ïa ki dieng ki siej, ngi don ïa ki lum ki wah, ngi don ïa ki jaka jngohkai pyrthei kiba biang kiba biang, kylleng kylleng ki jaka kiba lehse kiwei pat ki jaitbynriew ki wan ban peit ïa ka jingitynnad jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi, ngi long pat de ka jylla kaba duk haduh katta katta. Namar ba ïa kita ki kam baroh la trei tang da ki katto katne bad la ïoh jingmyntoi ruh tang da ki katto katne. Ngi lah ban ong kumba ka la mih kato ka kyntien mynta kaba la long doh long snam bad kaba la ïaid paidbah bha. Ma ngi ong kita ki high level, la trei tang da kita ki high level, hynrei ma ngi ki paidbah ngi hap ban shu ïa bylla kat kaba ngi ïoh ei. Ko ki paidbah, namar kata na ka liang jong ka Voice of the People Party ka ïeng ha kata ka nongrim ban rat dyngkhong ïa ka bamsap, ban wanrah ïa ka synshar kaba khuid kaba suba, ka synshar khadar kaba lait na ka jingleh shiliang khmat, kaba lait na ka jingleh donbor, ka synshar khadar kaban wanrah ïa kata ka ïoh ka kot bad ka jingriewspah bad ka jingmyntoi jong baroh lang ki paidbah nongshong shnong salonsar. Ym kaban long shiliang. Ki paidbah ba ïeit eh, namar kata ha kane ka por kaba mynta ngi wan na phi ïa kaban kyrpad ïa phi sa shisien ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Nongkhlaw, ba phin ai ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party lyngba kane ka MDC election kaban long mynta u snem.